Kejing kublai ya pi sasisin ki para bangai biit ki para lok ki para jor kejongi haka kerteng kejong utrai bat Nongpynim jong Jesus Christ ka balang Presbyterian Nongthymmai ka pediang sobai pi sasisin haka ni kasngi syakani ka online kejing mani kejing seng jing mani kejing shakri kejing ublai hot na kapor syakapor ngilahap ya ka ban penpak ban worship ban beteng ya kani ka program kumbangitip ka daw kalong na manginang don hapdeng jong gani ka jing pakhang nam taon uklam COVID-19. Ndre para bangai biit ni aingu yublay. Ba mangila pat bani kenduk bani syam kum ni. Bat bani snok ketilang kum ki para bangai. Lengba kani ka online worship bangin money bangin shakri yublay. Ka jing kublay bat ka jing pediang sngobhai pi sahisin iway kinong pet kinong ngap kinong jungo yakani ka program. Shwa bangini ya chakmat ngin IT kini ko jing ya kini ko por hai ki jing duai show play ini duai a try bo play jung ibab neng ni dap da jing sngongo yeme nam ta kini ko por ka memela ayengi babangila e ka ban mani ban shakri yeme shim kan rahat e kini ko por ban ngi duai ba men isne ku kan rahat to pen sngo ye ka jing dorang kat ka jong me hengi besama me hengi leng ba kini ko por de ki jing bam ki ban tei ki men sim ke jungi to yalam kat bangidang yahat sa pranggo kanran haka kerteng ke jong Jesus gidwai amen haka ko por pat nginya snok ti ka ban mani ba ban shakri yublay lang baki surjing wai nginya snok ti lembat kini ki kon samla jang balang kin sa yalam ningi ka jing wai ka number ka bakat lai bat ka wei ka chorus nginya sedang ya ka ban ai ka burom ka jingo ka jing mani ka jing shakri ka jing yublay da ka bangin ya snok tilang baro ya ka ban mani yu blay lingba kini ki sur jingrai ha kini ko por ngan khot ikini ki kun samla I remi lingdo bat ki parolong kin yalam ningi ha kini ki jingrai ba krau ba pelae ha baro par ba melale te yaki kam jong me able kam pela long ka jeng ai ma me ko play tang marwe hi me ju ma pe ki pop jong ma me ko play tang marwe hi me ju ma pe ki pop jong me ju ma pe ki pop jong jing palat jong ma pa play swai to penempe na lor jong me am don bala ya hi ba pop pam ba pan sna ma me ko play tang marwe hi me ju ma pe ki pop jong ma me ko play tang marwe hi me ju ma pe pop jong be ju ma pe ki pop jong ai ba ki so ka jing ai ki kam ba pha jing e du play kin nang pen krau ka nam jong u ha per thei ba ha bo neng ru ma me ko play
kat bagi im hakan ka slapar thai nginum la lat na ki chinge kan do ki pa pher re nong roi shaman sim wan ban pen kan mau yangi nginum sania ki bade jong kan ka par thai re to ai ki men sim ki jongi ken shania ha utrai Nongpynim jongi Jesus Christ men sim jonga wan let shania ha ki thala jong ka par thai min sim jong wan let shania ha ki thala jong par thai min no ngim ju ken do hu ban re kat ba Shua shen panyo shaladi pet shashua shen panyo shaladi Hakan ko por pat ngin iohsngew no ye ka jing puli ne ka ktin ka jong ublai bat ki jing duai bat ban yalam yingi dai rangba balang jungi i Mr. Esekeil kharkungor katukan ni gibentan ktin ka khoj ka jong ublai menyo ban pitsngaw hapting jongi ka por ki long bla shim ki sam jong David mishi spalai kitab jong Isaiah sau pau bat katukan ni dikhot no Lukas bakhat ar tien ko khoj ke jong blai ka ongkum ni komun sem jonga to kur khu yu try bat baro ka bahanga ya kerteng ka khoj jong u komun sem jonga to kur khu yu try bat wat klat ek jing le bha ju baro ubama ki jing le baman jong pha baro bashna ki jing pang jong pha baro ubapen im ya ka jing im jong pha na ka jing jot uba penpong pan sengat japa na kijing le isnai bat kijing isnai bajam nabakat baka beneng ka jrong hakhli ya ka khandau ka bakrau kata ken kijing isnai jung u kalong ya kita ki ba shapting yu kat baka mingi ka jungai na sabngi kata ula penjengai nangi kijing palat jongi kumju kumbau kpa usnai laki khun kumta usnai utrai kita ki ba shapting yu nabau tip ke jinglong jongi uken mau bangi long ka khandau kisngi ubriu kilong kum uplang kum usuntiu halom kum ta upu nabakale er kaya halor jungu te umdan shu mat ka jaka jungu kam ithu shu yu anai ke jingsnai utrai kalong na bom jukut chabom jukut hakita ki bashapting yu mat ka hok chu haki khon hakita ki barake ka jutang jungu bat haki baken mau hukum jungu banle yaki
trai lo pen scam yala ka ket ki bedeng bat ke jing sinchar ju ka sinchar halor barok hato phimchim la tip phimchim la yasngau shim la yathu ya phi na du ka ba maning kong phimchim la shampang na du ki nongrim ka parthai u shong u halor ka jeli ka khandau bat ki ba shong haka ki langkum ki puj Open piar no iki beneng kum ka shandua bat open yar iki lom ka jingtap ban shong ulam iki bakrau batri shakaba ai ru em upelong yaki nong bishar jong ka perthai kum ka jingthala bat no ta pin sirem yanga bangan long uba marngkat ong uba khoj memshim la tip memshim la iohsngew ublei bam jukut utrai unong thau yaki ba kut ka perthai sngew liwait lamne jud thaj amdan ka jingit ka jing shampang jong u ai ka bor ki basngau liwat bat ki bomdan bor upun roi ka bor bat ki samla kin sngew liwat bat kin sngew thaj bat ki rang samla kin kalon khoj nei kitab ab khmi utrai kin penthamai bor kin her sjrong di kitab niang kum ki pukni kin mare bat kin sngew thaj kin yaj bat kin sngew liwat to wat cheptieng me namar ngalong rengkat bat me wat sngew ma namar ngalong ublei jo me ngan pesai bor me ho ngan yarap me ho in kershan me dekti kamon ka hok jonga now try blay jome ngan bat ya kti kamon jome da ka baong ha me what shifting nga ngan yarap yame ngong ru api kilok jonga what shifting kita ba penyap no ikamet mat ki bomton ai na lor kata ka bakila banle ndai nga maham pi yano pin shifting Syapting yuta ubah hadin kaba ulah penyap udan bor ban bret chadujok sisang ong hapi tu syapting ken yuta hata jude shi ana santli ki simyeng pleng kawairu naki kamlong kabla klat akhmat ublai henrei wat yau nyukhle jupi baro lanyo namar kata wat syapting pilong kamkor ya shibun ki simyeng punun napi dakaba ukhuslai ubala ban pentam shipro ila karenyang Namar kata lada pimla wat ya kabarit tam pikuslai te syapang kiwei ru. Kimi tu ikitiu lili kumno bakiman kim trai beri lene kim thir penban ngong api bawat Solomon ka buram ju ubaro shimla kup kat uwei nikine. Pite wat ya kei bapin bam lene kei bapin di piwat khuslai artatien ru. Nabai kini ki kei baro ki jait benriu ju ka perthai ki awat. Na yu kupa jong pi utip Wafidon kam gini ki kairu hendai pi to yawat khima ka jo blai te ki kai baro in sai lang tam hapi to wat chapteng ko kunhon ibarit namba kupa jipi sngopa ban ai hapi ya kata hima to long ki blapan po ela ki singkai bat bla thang ki sharak jong pi hiru kum ki breu ki biai ap khmi yau kunrat jong ki lano unwan pai na ka jing khawai shong kurim bahabaw lawan bat baula tiet kin play ya u kumne ru Suk kita ki shakri ya kiba haba wan ukunrat un shem bakidang ya sharai shisang ong hapi ba un panpo elade bat un pensyong bam yaki bat un wan bat un shakri ru yaki balada un wan hakaba ar jing up mit lani hakaba lai bat un shem ru ya kita kumta sukkan kita ki shakri ndai yakani to tip balada utra yang ula tip hakano kapor bawan unong tu undala up bat anum da ban prat ya kayeng jong u Piru tolong ki belak loy na ba kapor ba pimmut ba uwan ukon ubriyo ublein kurku ini kentien ki belak pensngo pleng jongi ni kapor injele shublei ha jing twai au blei belong kupa jongi ubhab neng ai ngo eme ko pa ikani kapor ka ba kodo jongi ka sngi makum ki khon ki jome ablei si sen ngi wan kumne bantai yakni keduan juga jing shakri ha kerteng ju trai ba nongpynim ubalang Yesus Kristus kapor ablei kabalai lut ka bangidang yo kumni ablei ban pule ka ktien ka jome bat ban khot karpat ha kerteng ka jome ko Yesus ha bangkin ma ablei ko pai men ki para bat ki babon ki bamsim yo kumini ki lat ki lenti hapleng ka jingat ka bajuat bat ka ba ablei ka bakia sham ki kendo ha ni gari bat satlak perthai Kurku ablei kopa yakini kentien ki bla pensngau hapdeng jongi ha ni kapor bat ai begini kentien kinum long tang ki bla puli bat ki bla pendap ha ka jing yo snau kopa nei kan don jingmut amngin mat ka jing pichai bor lembaga ktien ka bakhot ka jong me
Kabaka ketien ke jome hi ka ong ablay ko pa ka white lam ka banep arliang serti ablay ko pa. Ai bagani ketien ke bakhuat ke jome ablay ko pa ka dolong do bat snam. Kawai pakawai ke skor ke biasngo ablay ko pa. Ban kalong ka nongrim manang penskem manang pengklain manang penjuat ke jengat ablay ko pa. Habingiat kum kini kisngi ablay ko pa. Ngiran ka jo kerensan ablay ko pa. Umdan ubaduk, umdan ubaruspa, umdan ubahe, umdan ubarit. Iwei piwei khosiu ibadem ablay ko pa bat kawai pakawai ke shintur ke baang ablay ko pa ngangait mi iohsngew ko pa baro ngiadem baro ngiapai ngiapet ngiakmiet chame me khot karpat ke jing snei ke jame ablay ko pa matang mame ablay ko pa ubla ban sop ban spain man serput serpai man penbait man penbha iki jumut ciperkhat iki donot ki men sem ki jongi ablay ko pa khamtam hakum kini ki por ablay ko pa ngai mi pamitip lo ki kai baro ki balong bat ki bejia ablay ko pa mat kum ki khon ki jame ngai ka jing shisha ju kitin ka jame bala ningi pai ka jing kala ka bumut ka beshisha ablay ko pa mekular ban pengkhia ya ka ni kari ban pengkhia ai ka wei pa ka long yeng kristan ban pengkhia ai ka wei pa ka men sem ka ba khodor ablay ko pa namar ka kitin ka jame kala pengkama ablay ko pa ngi pho ngi pheng tang shipor la shai ngi tlor bat ngi yap no Umdan ablay ko pa ya kabingila ban sngaw sarong manwana khamat ka khet ka jing snei ka jome kadai tang lemma ka snam ka bakhut ka bakantang ka bakodor ka jong u jisu kabla pengsan jingi balong ka jing punya suk nam ta jongi badu blay balong ko pa bab neng kum ta ablay ha bingi wan ngan ka por ngi pendam ngi pelem ban ngi perit ablay ko pa ngi don kam ya me maka jing shisha ju kitin ka jome ka ong ablay ko pa khlam me ngimla mele eiru kum ta ya rab ngi ablay ko pa Ya Rab, iki jemut perkat ki jongi, ki long ki bela ailut chame. Kerkom perkat, kerkom perdany, hapdeng kum kini ki por ablay ko pa. Kalong ke bela penthamai bat ke bela pengkala. Iki download ki men sem ki jongi ablay ko pa. Hakaba mamehi menyok belong utrai kule joka jingim ke jongi. Joki long yeng ki long sam ki jongi ablay ko pa chisu. Mamehi mentai ki long yeng ki long sam bat ki jingim ki beroblay. Ki bodan na kalenti ka hok bat ki bayat ak kalenti ka bakim ka buwit. Ka bodan ka jingkular jong ka jingim bam cukut ngi aingu ablay ko pa lama ki lat klenti ke mngiyo aku mngini ki por ablay ko pa wala ka yeng ke jongme ki khang ablay ko mngi por ka ktin ke bakhut ke jongme ka kren shai ba mangi pat ngilong kita ki temple ki bakhut ki jongme ko pa mala ka thliu yeng ki badem bat ki bakhot karpat hame ablay ko pa kilong ki singi ki por ki bamayan hado kata-kata kumla pekemau na ktin ke jongme ba ki por bas dangi ka balang ka jongme ko pa nakawai ka yeng shakawai ka yeng nakawai ka jaka jong kawai ka yeng bat shakawai ka jaka jong kawai ka yeng kia lait ablay ko pa bantai keduan jong ka jing shakri untangi aingu eme ablay ko pa me perhem ka jing shakri hapdeng kini ki por ablay ko pa bananget haba me shong ka khat baneng ka jome ko pa mi i ka tedem jong ka jing shakri bikin jaman sem ablay ko pa banganget ablay ko pa me pe khmi yeng ka jella gari khasi janja garo hills ublay ubla pha ki shakri bikin wan na shiliang duriao ban ai ka thok katar ka pule ka puthi ban ai igi abi kidi ban ai khamtam ka ktin ka bakhut ka jame ban ai u try ban Nongpynim u balong u Jesus Christ ablay me pet na ka jing iet ka jing snai makan mau ki jing kular jong Abraham Isaac u Jacob makan mau ki jing kular jong David makan mau ki jing kular namata ki ru khot ki ru hok ki jame ablay ko pa bala kner lang ni ka jing iet ka jame shaki way ablay ko pa bapat itu bat ki bapat tip ki bla jengai bat ki bla pet nameru ablay nga kerpat kumta bamen isnai makin yo abiang atrai ko pa ki lat ki lenti ban play ka yeng ka jame bakum ki khon ki jame ngin yo sasisen ya ka ban keu ban shakri ka yeng ka bakhot ka jame mengin ya dan kata ka jing shakri lang atrai ko pa ka ba pendon buram hi tang ya me ablay ko pa ngiken mau ya kan ka ri ka ba iet ablay ka ba melada mela sumar sukher hapadeng ka jing te lakam jokane ka khlam ablay ko pa rai lemba ka jing snai ka jame ablay ko pa ngilong kiway ni kita kibarit tam ablay ko pa malak ban ong mengilait ablay ko pa na ka jing kraw jo ka jing bam du jo ni ka jing pang ani ka jing snai ablay ka jome ablay lamba ka snam ka bakhot ka bakantang ka bakodor ka jong u jisu kum ba ka kten ka bakhot ka jome ka ong maka jing jingam snam ka jome hot lap pengkhia ingi ni ka jing pang jing kraw baro ka snam ka jong khon lang brot ka blata haki shauka jo ka jing khang jo ki khon Israel hari Egypt ablay mentang ngiran ka snam ka bakhut ka bakentang bat ka bajana itam lembah uji sukris ka batap yangi ka bata aki syaukat
jong ki download ki jongi ublei bo pai khmi abangi mi shabar bat ublei bo pai khmi abangi rong shapo bat ublei kumbala phla ablei ko pa ka jing snei ke jama kala kner lang ki wei pat ki jaj ben rio ki bamshim la itu bat ki bamshim la tip bat ki papat pediang ya me ablei ko pa ken ma ba me pe yangi ki jing iet ki jing snei ke jami ka jong me ablei ko pa ya rap ingi kershan ingi ablei ko pa pengkala ingi ablei ko pa ki download ki bapois ki jing kala ka bumat ka bashisha ki jimut perkat ho ba ka jing lowat jok men sim ki jongi kini ke barok ki long ba pediang hun nak mat ka khet ki jing snei ke jame ko pa ikan mau ikan ri ke jala ablei ko pa hak jing persang jok inong yalam ke jong ka ko pa men ai kita ke jing start ke jing syampang maki play kita kilat kelenti ban yarap yu pait lang ni kiliang kilat baro ablei ko pa ikan mau ikini ki ba ai yala de ro ablei ko pa no ki doctor ki nurses bat ki wei ki buran hakamat jong kini ki baro ablei ko pa ki reu shumet ki balang ki kenhon haki bapa bat haki bare ablei ko pa kerkhui ki kershan ki nang ai bor ki met ki pat ki ba shat ki ba khlan ki ba kot ki ba khia ngi ken mau ikito ki ba lech ki yang ki ba wan ki yang kum kini ki por ablei ko pa ki nyaj bait nerong shadong klem ki jiputut klem ki jiput ablei ko pa ken rat baba ngi wan kum ne ngi tai kini keduan jung ji shakri ka tengga jome ngi pan bor na me ablei ko pa baki kai baro kumla kerkhu bat kumla pengkentang ya ablei ko pa kilong ba pediang hun nak mat ka khet ke jing snai ke jome ke jing shakri ka bangin nyo lamba ke jing ruai ke jing shakri ka bangin nyo lamba u shakri jome kan dalong ke ka ba pensyai bor ablei ko pa ka ktien ke jome ko pa kan pengkemai ke jing shisha mat ka ktien ke bakot jome ko ong bakani ke jing shisha kan penlai luat jing ya ablei ko pa yarap ingi ablei kerku ke jing persang jaka balang ke jome kan mau ki nong syarai ki balang ki jome ki pastor ki temesan kirang ba balang ki dekat jaka balang ki jome ko pa hangno mengidon hangno bengi tai ki duan jaka ji shakri namta kerteng bat ka buram ke jome ai kan long tang ya me ablei ko pa kerku igani ka por kerku igani ka sngi bat sei sen ablei ko pa ai ki long ba pediang hun nak mat ka khet ke jing snai ke jome nga kerpat kini baro da ka jingat nga kerpat kini baro da ka jing sngurit ha kerteng jo trai ba Nongpynim belong Jesus Christ amen Ublain kurku ingi lengba ka jing skor ka jing ka jing puli ka ktin ka jing ublai bat kum ju ka jing duai lengba i rangba balang jing i musta Esekeil karmor ki para bangai bi ha ka ko por ngi lo poi she ka benta ka bangin yo snow ya ko kubo na ka ktin ka bakut ka jing ublai bat para bangai bi chwa bangin sa yo snow ya ka kubo na ka ktin ka jing ublai ngakwa ka ban khot lang i pi baro banyak senok tilang, haka baginya ruai, ikan kejing ruai, ke basispa lai mukundai, kejing ruai kum kejing penkre, kejing ruai kum kejing duai, haka bagi penkre dan pediang, banyak senok ia ketin ke bakut kejing mulai, kejing ruai ke basispa lai mukundai, ke bau apet kimat jonga banyoi, ke burong ke ketin jong epan. Apen kimat jongaban yo ikaburong kaktin jong nepar kamentoy yang aban chem kani yakaba Yom rupa baksyar Kaperthei kaning ban kipaila Kaktinu lejonga kane Kajing im bom itu you Jisu ubreban ublay agani kapor tong ini pai bet pendamili di jing duai asyo ngini sngoy ke ketin ke jong ublay ngini duai kren atrai ngisha skor ngini kapor abangi bleed ikini ke ketin ke bakut ke jong me Baban yo snow ika sur ka ba me kren yegi
lengba kene ke por ke bangi mani be bangi shakri me kren atrai ngin shasko melong ublei ha ke kerteng ke jong uci skusipan amen ki para bangai biin la khandai tili ki sngi ublei bat kumba arbanai tam ngilai don hapdeng kene ke lockdown nene ke jing pakhang kalau don ke jing ya kren hang ni hang tai ke balapan pau ya ke jing sngu diau bangim syok ngimyo syu ban mani ban shakri ublei ha ke yeng mani ublei kala kenja kapan kan mau yang ya ke wei ke jingja ha ke ri Romania man ba la sensyar ya ka daga Communist Party jongka loong ba haka takapor Romania lapar king ban mani blai ban penlong jing seng mani blai ki yeng mani lakhang kerdop balaki kerdop jong ga yeng mani latho igini ki kentin the church is dead nene ka balang kalayam ki Kristan Romania kila sngosi kila snodiau haba kila deban mat babane kendo yegene kejingja la yuthu bau don weu padar uba la let bat bandrung na kawei ka long yeng Kristan Romania na kawei ka yeng syakawei pan bat ulara ya kawei ka sunduk bat kebala sop da ka slakot bat ki kentin ki bala tho the church is not dead kabalang kampat yam bat habala pli ya kata ke senduk loong ba kata ke senduk kadon ya kata ke kadon hapo jongka ke yit kemi barong ulara ya kata ke senduk bat ularung sikilong ying bat Kristan bat bagi Kristan kila i ya kata kila pet bat kila lengok bat kila kli u kai kini bat haba ula plit ya kata ke senduk bat haba ki briu kila jengok hapo jong kata ke senduk kila i ta ke durit kemi bat kila yo i ala di uniu padar uloong hai gini ki para Kristan wong pi dai kabalang namar kata kabalang kamsim layam hendrai kadang im para bangit biit ngi aingu yu blai bamanga bat mapi tum ki dukot kabalang ngi long kum ni hapedeng jong ni jing pakhang bat bengi yo ye ni galat ban mani ban shakri ublai halaki ying ki sem ki jongi hakani ke jing kren ngakwa ban pen ken mau bat ban wan lam ya ke khubor bat kani bat ke khubor kani ke janmit ngana pen syong nong rim na ke kitab beningkong Samuel kalenong ka balai ka dekot ka beningkong ter ngan puli katu kat ni teli ki dekot hakani ke por ka dekot ka beningkong ka baar ka ongkum ni bat utau kena Samuel ula shakri utrai akmat u Eli bat ka ketin utrai ka lalong ka bakordor kita kisngi omshem don ka jing itu pau ka basinna tia ta ka por men bau Eli udang tia ala ka jaka habagi hikmat jong u kila sedang brie bat amla ban yoi bat habam pat lip ka syarak ublai ka temple utrai haka badon ka sunduk ublai u Samuel ru ulatia kumta utrai ulakhot yo Samuel uru ulong ngahang ni bat ula petchu Eli bat ulong ngahang ni bamela khot yenga uti ulong ngamsim khot khilit thya no bat ulale thya nangta kadkhot ka bapra kong bat utrai ulakhot pat yu Samuel ka balai sin bat ulakhi bat ulale chu Eli bat ulong ngahang ni melakhot yenga Tiu Eli ulatip bau de utrai bakhot yo khna namar kata Eli ulong Samuel khilit thya teladaan khot yeme toong kren ku trai nabau shakri jong me iohsngew kum tau Samuel walet bathya halaga jaka kadkhot ka bishpo ko ong baru trai ulawan bat ulayeng bat khot kum ba benshwa Samuel teu Samuel ulong to kren
naba shakri jong me iohsngew. Ki para bangit biit halo nagani ka benta nagaktin gajong oblay ngalas sot yagani ka pang kabangalabu kumni kapang jong ini ka jingkren ngani upor ban syak skor ya ka sur kren ublay kalong ka bakordor hakini kisngi. Listening and hearing God's voice is very valuable in this time of crisis. Para bangit biit kumangong nyepi ngi aingu yublay bangila ban syak skor ka ktin ka jong ublay de upor ki kentin ki ba ban yang bat hakade ka jingkren kin long ki tu ki kentin hakade khot ka baningkong ki kentin ki baong ka ktin utrai ka long ka bakordor hakita kisngi. Para bangit biit haswa bangin sapai syakani ka benta na ka ktin ublay hasngap ngadaniwi jingitu balengkot hakipor mensywa haba 4 don fridge kibriu ki pendon kam ye ki yeng tha ene ki ice house banbu ye ki jingbam kum ki do ki jur ki jeb utrai jang ka we ni kita ki yeng tha long ulakum penhap ye ka baji ka barem dor ba hakapor ba udang trekam halor jong kita haka we ni ki kamra bat le yutu baulawat ya kata kabaji kabalahap bat ula onglang ye kinong trei jong u bakin ya rap lem ban ya wat bat hadin mikilawat long bakim shim la syam satya ya kata kabaji kabalahap apo tau uta long kensan ulawan mi ukun jong tau trai bat ula ong haki baro wong tu mi syabar ai mangamar we ngan syong ni apo bangan wat ya kini kebaji ti kum ta laong haba kile mi syabar uni kuna ulo dan apo marwai ti kendiat por laong ulami syabar harengkat bat kebaji ukpa ula keli kum no malale ban lap ya kini kebaji ukun ula jubab wong ke ei ke bangalale kalong ngalas ngap jar ngalap penjar ngalas syak skor bat ngala iohsngew ya ka jingtit jong ka baji. Para bangit biit aka jingim ka jongi kapor ban sngap jar kapor ban syak skor kalong ka badon kam namar ka yarap yangi hakipor bangi kendu iki jing bat ki jingele. Para bangit biit aka kitab meningkong Samuel galenong ka balay kadekot ka meningkong ba Shipor layatu syapang ukana Samuel ubalasyong balasa batu Eli ulengdo haka temple ka jong utrai laong kamit kalawan bat kini ki arngut kelayo thia ata ka temple bat kensan ka sur utrai kala khot yu Samuel bat ula kendit bat haba ula iohsngew ula jubab ngahang ni bat ula mut bau Eli u khot yu ula kersiu yu Eli bat u Eli ula jubab ngam shim la khot mangaya me kelit tiano Samuel ula lek hakasin ka baar utrai ula khot Samuel ula lek kumju ban kersiu yu Eli bada kasin ka balay Samuel ula iohsngew biang ya kasur bat kumta kum ula lek yak ban kersiu yu Eli baru wong ngahang ni Eli hakum gadi ko por ula sngew tu bau belai ula khot yau Samuel ti ula ong ho Samuel kelet tia bat lada me iohsngew ya ka jengkot ong ikini kintin kren ko trai na bau shakri jong me iohsngew ti kum ta bau la let tia ka suru trai kalawan ho Samuel ko Samuel baru Samuel ula jubab to kren na bau shakri jong me iohsngew laya tu bau belai ula penpau ye ki ei baro ki be dei bat ka jaj ben riu Israel bat kumju bat ka ying Eli ula penpau ru bau la jit yau Samuel kumunong ye tu lupa utrai para bangit biit
nakane ka jing itu kana ngalasot iki lai teli kimat ki banganget kan yarap ingi bangin ngau thu ye kene ka phang jong kene ka kubor ha kene ka janmit kamat ka beningkong ka jing snap jar ublay Shipor. God was silent. Ka jing snap jar ublay Shipor. Ka dukot ka beningkong ka layatu iki ki kintin ka boong shim don ka jing itu pau ka bashina layatu akalanong ka bashakmat bau blay ulayo iye ka jinglong baman ka jinglong lengkar jogi kun Israel bat hadu ka ying uleng do eli bat ki kun ki jong u kila long ki bam ko ngu bat ki balihat jengai no ublay ula kren yaki nakapor sakapor Henry kaktin ka jong ublay ka ong bakim simlas ngap bat hakum ka ni kapor kaktin ka jong ublay ka yatu bau blay uklem kren syu uklem pen pau syu ulas ngap jar layatu bakarwi Israel kala kenrum kenram bat lengba bat kalalong ka bala lengkar bat laong ba kinong pet laong ba layatu bala idon kam yak ka jing penbet namar ba kata ka kenrum kenram bat ka jinglong lengkar kalalong ka bala shirkei bala don kam yak ka jing penbet Henry layatu bau belai hakum kani kopor ulas ngap jar bat simla pen pau syu para penget biit ngan superkat marwai lada don kata ka authority lani ka bor senchar laka long haka ying hasnong haka ri ki ai kin long ki bakenrum kenram ngamudur haying ki kmi ki kepala ki ngap jar ki mong Yesu ngamudur ki kun kin chule kat bamon ani ka jing klumar ka jing kiwin ngamudur habala dangi don haka lenti sengkin bat nginya iki kali balada don traffic balam don bor ba penyat yiki jingya yiki kali ka jing klumar kan mi haka baki kali kinyat halakamon para penget biit kumta kalalong kajat benriu Israel haka por haka bau belai ulas ngap jar ki ai baro kila kinwin bat kila kelumar kajing le ki kun Israel kala penbitar yu belai baru belai ulas ngap jar ka Bible ka yatu bakila don ki por bau belai ulas ngap jar bat ikum bau lap haidin no ladang ipai seki kitab meningkong isim kalenong ka bakat pra kadukot ka meningkong layatu bahadin bun sengi ublay ulawan ban penpau biang yaladi how Elijah how ba ula petri naus ahab nang ta susu layatu baka haka kitab kejong ujub lakumba lay punyau teli kalenong ladang ipuli long kalapau ikumbau blay ulas ngap jar habau jub udon hapdeng ke jing shitom nang ta syu ka kitab Amos kelenong ka pra ka dekot ka katway kayat hu syapang kata ka jing kerdu ban iohsngew ya ka ktin ka jong blay ka jing kerdu ban iohsngew ya kata ka jing kren ka jong blay para penget biit katnu kalong kajing lengah kajing pisah katnu kalong kajing kelumar bat kajing kiwin lada ublay unong tau unong penlong unong sensyar ngap jar kumbala maham uamos long ba kaktit baki kun Israel haba ublay ulas ngap jar kilawat ikaktin utray Henry tikim simsyam yaka ong ke kitab Amos. Ka para penget biit kat no kan long kajing lengah kajing pisah ba kajing krumar ladau blay jonga jongpi ngap jar. Ngin poino syakamat kabaar.
Kamat kabaar para mengit biit. Kalong ublay ulajit ban kren bat ban penpau biang yaladi. Ublay ulajit ban kren ban penpau biang yaladi. Ke kitab Samuel nenong balai kalai tu bau ublay shim layai ne haka jing bitar bat shim yai ne haka jing skap jar ke jung. Henry ulajit ban penpau biang yaladi sahisin haki kuon Israel. Balai, bat ka ka bala penlong yu blay, baun penpau biang yeladi sahisin. Ka Bible ka yetu yangi. Bat ya ka jinglong ka jong uni blay ujongi. Ka Bible ka yetu ba blay ulong ubadap da ka jing id, bat ka jing isnay. Barabangi kren, ya kata ka jing id, ka jing isnay, ka jing ublay, ka don ka ni ka kentin Hebrew, ka balay penyasno, bat kata, ka jing id, bat ka jing isnay, ka jing ublay, bat kata ka day, ka kentin keset. Kata ka mangyong, ka keset, leni ka love in spite of, ka jing id, ka ba aylot, bat ka bam juto. Para bangat biid laong, ba kani ka jing id, kabangi Shem haublay. La Shem ya kini bat la batay ya kini kamtam hak kitab Isaya kalanong kabasan pusaw kadakot kabapra. Haba ki Israel ki ladon hapadeng jong kajing ki jing ele. Bat ka kitab Isaya kalanong kabasan pusaw kadakot kabapra kaong igini kikintin. Haka jing shlay bitar ngalaburi yala kakmak napi shiklip mak henry da ka jing sbun bom jukut ngan isen pa ong utrai unong sius pa jong pa nang ta susu ke kitab Maika lai thu igidi kintin kibong uba long ublay kat mami uba map ya ka jing bam hok baru bayat laj na kata ka jing rengkang jong kita kibasa ha ka jing yo kenti jong ubam bat ya ka jing bitar junom nabar iohsngew ba ha ki jing isnay ka jing id ublay yangi ki khon ben riu wat ha ka jing wat ladangi kum ki khon ki jong ublay ngila bun sin ngila pensngo si bat ngila pet jengai na ublay uyay id ingi da kata ka jing id kabam juto ya ki jing telot ki jing duna ki jongi kabaar kalong ba ublay jongi ulong ublay ubam la sha ban pek ya ka jing jot ka jing pat ka jing pra leni ka jing bamman ublay ukwa ya ka jing itenat ka jing ba ka hok ka jing sisha ka jing suk bat ka jing kemen ka jaj ben riu Israel kaladon hapdeng ka jing kiwin ka jing jot ka jing pra namar kata ublay ulawan ban penpau biang haki bat ban penkela bat ban penthamai pat ya ka jaj ben riu bat ya ka hima Israel ublay uba id bat uba terang ya ka jing penthamai kitab Esekeil kalanong ka lai penriu ka dekot ka baar penriu snow tenat ka ongi gini kintin ngan airu ka dok nut bat mai happy bat ka mensim bat mai de ngan bo hapo jong pi bat ngan klau ya ka dok nut mau na ka dok ka jong pi para bangit biit uta ulong ublay jong a jong pi ublay ubaid ya ubat rang ya ka jing kela bat ya ka jing pentemai pat ye ki ki bala jot ki bala pra para bangai biit ka jing im jongi shimet leni ka long ying ka long sem jongi ngi shem bat hi kendu ki jing ki jing shitom ha ki jing im jongi teng la snow kumba dan blay shu teng la snow kumba blay ulai no ula pet no hakini kisngi hapadeng gani ka klam COVID-19 shibon ki jing snow
kibawan hai ki jingmut jing berkat jongi rai kini ka sngi bat kini ka por ka Bible ka yethu yangi ba ublai jonga ba jongpi ulong ublai uba i yanga ba dipi bat ulawan ban yashem bat nga bat pi ublai jonga jongpi ulong ublai jong ka jingkala ka jing pentamai unwan ban sop span ban penkia ban yarap ban thau thamai ye ki ki bala jot bat ki bala pra para pengai biit nginya pai syakamat kabalai bat kabakat do kamat kabalai kalong ublai ula kranau Samuel baru Samuel ula shashkor ya ublai ula kranau Samuel baru Samuel ula shashkor ya ublai hapdeng jong ka jing kinwin ka jing bomman jong ka hima Israel penban ublai ula jid ban kren ban penpau biang yala di sashisin hadin ka jing skap jar ka jong u Samuel ula khot ngasngo kani ka jing khot ka jong ublai yo Samuel kam dei tang ka jing khot yo Samuel Henry kadi ka jing khot ka jing khot ka jong ublai sashisin ya ka jaj benriu Israel hadin baulas ngap jarno Shipor habau blai ula kren hau Samuel la yithu ka ktin ka jong blai ula iohsngew bad ula shashkor bad ula penkok ngo yaladi hakata ka jingkot Samuel ukon ka hana bad Elkana ukon ubaka kme kala ai shautrai ba kisngi kirta jongu kinlong baun shakri utrai habau blai ula kren kikon Israel laong kim shim la iohsngew ki lengai haka jing sngew ba ka ying uleng do eli lada kalong ka ying ka balatip yu blai nrei kam tre ban shakri ban shashkor ban snap ya ka jing khot ublai tang Samuel ukna ula iohsngew ya kata ka jing kren ka jing khot ka jing ublai badula penkok ngu yaledi ban snap ya ublai ka ktin ublai shu ka yitu abau Samuel ula iohsngew bat ula penkok ngu ban snap ya ublai long bu ublai ula kren hau Samuel bat haka jing ya kren ka jong ula ong ka ka jing kren ka bau ublai ula pensan ula sandur ya Samuel baun long utau atiar jong ublai unong ya thuk lupa utrai uban wanra ya ka jingkela ka jing pentamai sashisin pat haka hima Israel para bangait biit layat hu ba kaktin ka jong ublai kaktin ka jong ublai ka layat hu ba kalalong kumta haka jing im bat ka jing shakri jong Samuel para bangait biit ladaw ublai un ngap jar bat un penpau shu ngisngaw tho bat ngipdiang ba ka jing ma ka jing shirkai ka ap banja lada ublai usngap jar barum krenshu henrai ni aingo bau blai penban ula jit ban kren ban penpau yeladi sashisin haka jat benriu Israel bat aki kon benriu namar ka jing ka jing isnei ka bau don yaki kon benriu kum manga bat mapi bat habang idon hapdeng ka jing shitom ka jing kinwin ublai ulawan ban wan ra ye ka jing kala ka jing light lord bat ka jing pentamai ka jing kren ublai ka sur ublai ka ktin ublai kilong ken ki bakordor banya ka ksyar ne paila ong unong ruai shamansim para bangait biit hapdeng kani ka lockdown ka jing pakang kani kalong ka jing penken mau ka jing kot hapdeng kani ka lockdown
ngi bunsin ngi syam bang ye kren ye khana ye tainya syapang gani ka klam ngi yang ngi pen ngi pisa ngi sanut ki jing mat perkat jongi kiki ngi bun kam manwat iki jing yarap hot kadon ru ki por hat nganget bagi don ko por ha bangi ngi bun ka ngi nget bangi duai ngi ruai ngi kaang hal ki sur show play henry par bangai bi kai ko mga kwa ban ong yaladi bat ing ilang baro hatu ngi la judon mo ka por ha bangi ailat bau play un kren yangi yo let si ngi la bun ktien mangi bat ngi la batailut iki kai baro nganget bu blay Ukren hanga pada pi hakini kipor ban ai hangi ke jingtengan ke jingkermen hatu ngila iohsngew ne shashkor la ne ngap bat ban pendem yaladi hakasur ko bu blay hapedeng gini ke lockdown ngila yo ya kalat bat ngalaju yo I kipabun kila yo ya kapor ban le shibun kikam ngila ya pelut por hakashet ketiu haka jing shna ka jing tay ngila ya pelut por haka jing penkut ngila ya pelut por haka jing tho haka ba pet tv pet film hatu ngila ju penyo nem ya ka por pat bangin shashkor ya ka ktinu blai para bangai bi ka jing shashkor ya ka ktinu blai ya ka suru blai kalong ka bakor dor ya ni gisngi namar nganget u blai Ukren ban ai hanga badapi ya ka jing snowskem ka jing kermen ka jing tingen kumu Samuel ngi kloy ne em ban iohsngew ban shachkor ban pengo ban penko ngo iladi ban ngap ya ka jing kren u blay yangi hapadeng ni ka lockdown ka jing khot ka long ingi baro kum kinong ya lambalang ki pastor ki teman metsan bat ya kinong hikai kinong ya lam kajela kinong trei bat ya baro nado ki samla ado ki kentei ki rangba kilong keme ya baro up kani kalong ka jing khot bat ka jing pan kan mau bau belai Ukren yangi hakini ki por bat ukwa bangin shashkor yu bat ban pen kongo haka jing kren ka jing khot jung namar kum malalong hau Samuel ublay ukwa ban sendur yangi kenang mangilak menong kita ki atyar ban wanra ya ka jing kela ngidon kam para manget biit ya ka por bangin ngapjar ngin shashkor ngin iohsngew ya ka jing kren ka jing ublay sya bangan bu ini ki kentin Mahatma Gandhi hakabashi sin ulong ini kintin kipa paunam bat kiba la jupendan kam gini kipor kiba menta kini kintin ki ong you must be the change you wish to see in the world lene be the change if you want to see the change para banget biit akini ka lockdown ladangi lala ya ka ban pelat bat ban penyo ini por ibangin ngap jar bat ngin shashkor bat ngin iohsngew ya ka jing kren yu blay yangi nganget ini por in wanra ya ka jing kela ha ka jing mut jing perkat ha ka jing mut jing perkat jonga ba jong pi ini por in long ipor ha ka baan pensan ya ka jing long mensim ka jonga ka jong pi lesi ila banong ipor hakabaan pensan ya ka jing sngotu ka jing syampang ka jonga bat ka jong pi bat habang ilala menle kum tapar banget biit ngin kelalong kibat mai hakiliang baro bat hadin ka bat nakani kajing ya kren kajungi bat kajing ngap jar kajungi ya kajing kren kajungu belai para banget biit ki bat mai kinmi naka te kum ta para banget lakot yang apa di pi kini ko por bat lembaga ni kajing kren lakot yang apa di pi
to ngin ai ya kapor. Hakaba ngin sya bau belai kren yang apa depi. Kapor hakaba ngin iohsngew ya ka jing kren ka jong belai yang apa depi. Bat habang ila yo ya kata kum kata kapor. Nganget ngin mi syawakani ka perthai banwan ra ya ka jing kala bat ya ka jing pentemai. Hadin balakut ikini ka lockdown para mangat biit. Kani hadin balakut kani ka lockdown para mangat biit. Kani kapor kabanging mapi mamanga bangila an show play bat bangila shot score ya ka jingkran ka jong uplay. Kani kapor kan sandur yang apa dia pi badikip kun ki jong uplay. Bahabangi mi dahabakan dengan lockdown kalakut ngin mi omshu kibreu kibarim ki jinglong kibarim hendrai ngin mi haka jinglong kibatmai kibreu kibatmai kibanwan ra ya ka jingpen kala bat ya ka jingpen tamai kum bakalalong haka jingim bat ka jing shakri ka jong Samuel para bangait biit ublay unya rap yang apa dia piling bah kani ke kubor kani ke janmit. Nganget bu ublay kren hanga pada pi wala pi don kilong ying kilong sem jeng pi ublay sim jeng ublay kren happy. Bat ngat duai bu ba pi pin kumbalong Samuel pin pendem yeladi pin kongu yeladi pin ai kata kapor hakabau ublay unyo ban kren ya pi udon sibun ki iki borok ban penpau pi hanga pada pi lasi bat kani kapor lada pi ai kan long kapor ka kordor haka jingim ka jonga bat ka jong pi ublay ukot yanga pada pi wang ko Samuel sko Samuel bat ka ei ka bahanging ngabat pi ngidon kamban le kolong kumbaga ketin ka jong ublay kalayatu Samuel ula juba to kren naba shakri jong me iohsngew ngangai baka jing jubab ka jongi ya ublay laba ublay ukot ingi kan long ka ju ka jing jubab ka bau ju Samuel ujubab ya ublay tungi ne pendem haki jing duai atrai ngi aingo ime na kamda kani ko por maka ko por ka mangila yo ya ka ban shak sko de ko kubo na ka ktin ka jong me batu ai ba kani ko por ka mamela kren ngi na ka ktin ka bakut ki jong me kani ko kubor ka bakot yangi ya ka bangin iohsngew ya ka sur ka jong me ngin shak sko re ka ngin pen ko ngo ya ka hapadeng jong ki jing ki win jong ki barok pekenrat wat sha bakini ki jing ki win bat ki jing bun kam kin kanglat yang abadengi banginum yo ikin ko por padublay ndai tu ai tu yarap ingi kunrat ba mga bat bangilang baro iwi piwi ko kunrat ngin shim ye kesenjam kumbalong Samuel ngin jubab tu kren naba shakri jome iohsngew kanrat tu shim ye kin ko por sa hisin i aingo eme na kam ta kin ko por ka mela aingi bat ka jingkren ka melapen snow hangi pediang ingi haka kerteng ka jong Jesus kipan amen para bangait biit haka ni ko por harengkat bat kin ka kubor ka mangap sawa ka don ka jingruai ka ban penbut ia kan ko kubor ka bai wan lam kupar ibadli ibiang bat ibadawan kemen kin ai pedeng jongpi ka jingruai ka blong medon hajan kalong ka jingruai ka bakot yang ya pilang bakum kini kipor ban pen ken mau ingi bau belai udon bat ngi bat kalong ka jingkot yang abadipi bangi ngin wat ya ka kemat jung bat ngin sya bau kren yang hi namar udon sibun ki kiporo bat ngangait ke bau belai udon sibun ki kiporo ukwa ya ka ban ai hanga bat api belai kurku haba pisap bat syashkor ya kini ke jingruai Ladang day ban ya ling
shashi liang kawa Jordan ban kam ya kadu riau basau ngando biola shashi liang lada yang ala de ban pau marway na them ka bakinja ling ba kasirngiu ka jingya midon hajan hasinda midon hajan na jinglong duk nga mi wantan hajin kuslay bat kemen baro miladep kular ba min om ino habding jing jar jong kamit singir ha jing jai donu jonga bangasas ngol tu shisha midon hasinda midon hasinda Habaki ki bawan sho yang akit mu bantele ikik malakar benda ulo sni barang kensan kase haba yang alapin kenting daki kedo jong ka jing Namla shuyala di banking midon hatdo jongkali midon hajan na jinglong duk nga mi wantan hajin kuslay bat kemen baro miladep kular ba min om ino habding jing jar jong kamit singir ha jing jai donu jonga bangasas ngol tu shisha midon hasinda midon hasinda Jing jar jong kamit singir ha jing jai donu jonga bangasas ngol tu shisha midon hasinda midon hasinda Hatuka shitong ne shipaki laban pen klanma Hatuka watlam ne hatuka jingma Hatu don mo ka jing jeli Malapen klan nga jing ijong ulim Niki angel niki borbat lim niki hima Lim nika kinjang lim nika kinyanma Balapin klad ya Nanga jing ijong ulim klarong dan wala Habding jing jar jong kamit singir ha jing jai donu jonga bangasas ngol tu shisha midon hasinda
Midon hajan, midon hajan, na jing long duk na mi wan tan, hajing kus lai bat kmen baro, miladep kular ba min on ino. Hap ding jing jar, jar, jong kamit sanya hajing jai jai, donu jonga, bangasa slow tu shisha, midon hasinda, midon hajan, midon hajan, midon hasinda, midon hajan, midon hajan, midon hasinda. Kani ko por para mga biit nga lapoy si kabanta. Hakabang inisyim banta kajing yadway jong kajing yasad. Kung manginale, gumijule para mga biit. Aling inisyim banta lang ngini penjarjar ni kani ko por. Ngini pendam kajing duway. Dan ngini let kajing duway kajing yasad. Na kabanta kini kimat kibang ini sekedo ngasep kedo. Haring tong ini dem kajing duway. Ngin kan mau kajing duway. Bau bleu ni rap yengi. Apedeng jong kani kajing pakang. Ot ngim sim yok syuk ya kapor bagi ni kenduk lang. Hai kajing haki yang manis shakri blei. Ndai tu ngine kan mau hai kajing duai. Ba kilong ying kilong sem krustan. Kin mat ya kajing dorang kat bat kajing ya lam kajing ublei. Bat kin mat ya kajing manis shakri blei. Kiban penlong ha kilong ying kilong bakin kan mau ban penlong ya kajing manis shakri blei kilong ying kilong sem jongki. Namar kajing mani kajing shakri kajing ublai kalong kabaton kam kajing im kajungi. Ngin kan mau kajing duai bo ublai un kurku ikilong ying kilong sem jongi. Bat unang penmat aki kajing suk kajing kemen. Bat unang yai penmat aki ya kajing dorangkat bat kajing yalam kajing ri kajing suma sukher kajing u. Ya kajing im kajing ki bat kalong ying kilong sem jongi. Ngin kan mau kajing duai na kabanta kitu ki mensim ki bakodor ki badan haplen ke jingpang ki para banget biit ki jungi o ki don ki badan po hospital ki badan haying ngin kan mau ki jing duai na kabanta jongki bau blai un kta ekti ke jingpen kia ngin kan mau ki jing duai kerpang na kabanta ki para mensim ki bakodor ki balayo mat ke jingpang nu klam jingpang hangnu bi ki don Kidon haki jaka haki hospital haki quarantine center lene kidon hakan ke jela ke ri ke jungi keleng setelah ke pertai ngin duai nak menta jongki bau belaun keta ika kti ke jingpen khia ke ju baun weng no inu klap yu kene ke jingpang naki bat wan lam naki ya ke jingpen khia ngin kan mau ki jing duai nak menta ki doktor ki nurse bat borok ki nongtre ki health sector Kini kipala uyang hakmat baban ay ke jing shakri hapedeng jong ke jing wan jong ke klam kilabu yeladi kata ke benta ke benta ke balong ke ba ke ngidon kam banyak kersyan yeki bau bleu nya da yeki unri un sumar yeki hapedeng jong ke jing shakri ke jong pi ya kini ki mensim ki bakodor ki badon kam ya ke jing penkia ngin ken mau ke jing duai na ke benta kinong sensyar jong ke jela ke jungi ke ri ke jungi kinong trei sarkar ki bor kan district administration ki wei de kinong trei ki bela trei mit pat sngi ya ke banten bit pinbyang hapdeng jong ke lockdown ke bang yundon kila trei minot trei shitom mit pat sngi tungin ken mau lem ya ki jing duai bau play un ai ki ke met ke bakot ke bakhya un ai ki jing start ke jing shampang ke jing sngodet haga bagi pendap ilo ke jungi kamram ke jongki ngin kan mau ki jing duai session para banget biit yala ke jong ka balang
Hot bagi ke balang ke jong ublay bah pedeng beri ko por. Ka balang ke jong ublay kanang yo ya ke bor juga jing rem ke jong mensim jong ublay. Ba kanang yo banyat ya ke bor ke jong u na ke por sa ke por. Ya ka banyang scam ha pedeng jong ini ki jing ele ki baker saudong ya ka. Atrai ngi aingo ime nak mdakan ko por ke memela aingi. Bat mo nginget scam ko kenrat me pediang ngi kini ki jing duai ki jing khot kerpat ki jongi. Try to snow na mangitip melong ublay ubas snow yangi. Ublay ubak ner yangi. Ublay ubayarap yangi. Ublay ubak mi yangi. Pediang ko kenrat kini ki jing khot ki jing duai ki jing kerpat jongi. Haka kerteng ke jong Jesus kipan. Amen. Para banget biit akan ko por ngi lapoi siya kabantaban penwai no ikan ki jing mane ki jing shakri ki jing kublai shibon sa hisin nam ta ki jing pelat por jong pi ba pin ngap ban pet ikan ki online worship jong ka balang Presbyterian Nongthymmai jong gi ublai un kurku pi ngin se kendo pat hakin ka tayo ka ban sawan ngin se kendo ha ki program prepare ko bakom ka balang lapen kre bat ngi duai ba ublai unang kurku pi ba ki long ying ki long sem ba pinang mat ya ka jing kwat ki jing kia ba pinang mat ya ka jing san ha ka jing roi ha ka jing nget ba da ka jing shakri ka jing pi yo blay ba yu Nongpynim jongi u Jesus Christ ngine penwai no ye ngine so she sin ai klet sha nga ban ai kublay ro ho ya baro kinong yishim benta ki balay shim benta lang ba ka ni ka program ho kini kinong pen kre pen krum ya ka ban penlong ye ka ni ka program ni ai kublay ye pi baro kum ka balang ha ka ni ka por ngine penwai no ikini ka por da ka ngine snok tilang ha ka jingkurku jong ka jing penwai to ngine penwai ka jing ai ka jong Jesus ka sutrai ka jing i jong ublai ukpala ka jing slok ka jong mensim bakut kin long rengkat bat pilang i wei ka ni ka por ot pala ka jong ka balang ka jong ui hang ni bat ka ling satlak ka pathai nadu menta ba jik ata bo bom jukut ru amen.